Kene gede ke jingker siu cha ka rui khasi hi barokawi kum ka jaj banriu hapo ka jingyalam jong ki kenhun baper kelas ngodon kam ban wanra bat ban ituno da ka riti senshar ka ri India ya ka ktin khasi lengba ka khrnit bapra kum juru ki kenhun baper klem shong thai ki ai dawa ya ka ne klem shong thai henry ka bas ngau si pan hasor shilong klem khenye ki samla pule school bat college ki nong hikai ki nong tre kam sarkar ki he officer la shim ching khen tang ki khunlung na du laisnem hadu sansnem karta la ban ong kumba sanpho na ka shispa ki kren phareng be kim inang kren khasi shu habakli bale ka jubab kalong ni hab hi kai kren phareng lupa ye ki namar anda ki la late school kin sha interview da ka phareng but janbaro ki school ru ki pha kren be da ka tin phareng ni hab hi kai lupa ye ki khamtam kine kirta kidang dei kirta ki ba byang bha bangin hikaye ki khamtam e ya ka khin phareng namar ha ka chaka bangin hikaye ki ha ka khin khasi ka ba dei ka khin lai jong bat kila dep tip luparu bayat ki nang luparu ban kren tingi ha ban hikaye ki ha ka khin dong wei kata ha ka khin phareng khnang ba lara ki late school lani ki late sha interview ha kano kono school ki nang ban juba bat kin yo ru ban rung lani ban admit ha kano kono school anda haba kila dep ya kati ka interview Henry nga ong yepi lada long kumni hadin katuk kan snem ka ktin khasi jungi kan saja no lengbai kini ki khendung khna ki ba mangi hi ngi kai ki ha ka ktin phareng om da ka ktin lajong ban lada ka jingdawa ya ka ktin khasi ha ka krnit ba phra kan urlong no hakini gi sngi bat hakini gi snem ki ban sawan manoken ban satho bat manoken ban sapule ya ka ktin khasi ke jungi ka ba ansarung hapo ka krnit ba phra ti kum upai khasi bayan kum ki kmi ki pa ki khun samla bat ki hab ki barit pusan bat por khat bhaya kani namar ngila ngau phareng palat yaladi ngila ngau bangi long ki tai ki englishman ne english woman ngim khen kor shu ya ktin khasi ladangi don hangno khamtam e kumbalapan pau hangni hapo sor shilong kinong shingnong ki badon hakani ka nongba lagi don haying asem lagi don haki office bafer haki school bat haki wiki jaka kilayale ban krenda ka ktin english lani ka ktin phareng omshu bakin krenda ka ktin khasi de namar kata ken kadaw ba ka ktin khasi jongi wal ladangi yale katno ban ni persang katno bandawa ban penrung no ya ka ktin khasi ha khrnit bapra nginomla namar kiwei kidang yo I bat kiwei kidang yo sngew ba ukhasi umnang ban kren yak tin la jong bat ya be ru ya karong phong ban nang ya kaktin phareng de namar kata ken kadaw ba ki pan slem ban penrung ya kaktin khasi hapo ka khrnit bapra bat ngan ong ye phi lada kaktin khasi karung hapo ka khrnit bapra banga bat ma phi ngin sayo nong khamtam e ki khun ki khiti jongi ki ban sayale lani ki ban satho e ki exam ki ba pher khamtam e kum ki IAS IFS bat kiwi ki exam ki badon hapo kari India lada kaktin khasi karung hapo khnit bapra ya ki jingkli lane ya ki rukom set jingkli bat ya kerkom tho jungi ya ki di jubab ru ni haban tho hala ka jonga ktin kata kemut kala pen sup bat ni lala no ban jubab ya kita ki jingkli Henry kaba khampan longo hangni kalong ba lada kaktin khasi kanum yo rung ha khnit bapra ngin haban tho be ha kaktin phareng bat kan kham shitom khamtam e yangi khasi bangin la ban poi shaka thong khamtam e bangin pass ya kite ki exam ki ba pher ki bala panyai lengba ka ri India hi baro owe Denmark kata ngong yu phi ki pai ba nong sungshong jong ka ri khasi ba jaintia bat kunju ru ka basdang nanga hi tongin ya burom bat ina tangkai la ka chunga ktin ho ngin pandon kam ho ngin don kam ban kren ya ktin phareng namar nginum la lai namar ba kala don bat kala rung hapo ka stit ke jungi Henry tungin num ya klet ya la ka jong ka ktin ka thli bat in persang ban ban ne pensa ya la ka jong ka ktin ka thli la ka jong ka rukom kren la ka dei bat ki ba hinga sem la ka dei la haki office haki school bat haki jaka baro bangi don hapo stit me khalya ngin persang ban kren ya ka ktin kasi ngin persang ban penne ya la ka jong ka riti ka dustu ka ktin ka thli khnang ba kan long shisha ka chingyo nong bat ka chingker khu khamtam e ya ki long bin ki ban sawan tikhendiat ngine pe hangni ba lada ka ktin khasi ka yo rung hapo ka khrnit bapra ke e thrai ka chingyo nong ngin pe menta ya ka state Manipur ka badon hapo north east ka Manipuri ru kala yo rung hapo ka khrnit dina kata kataw kiti kinong Manipuru man hakini ki snem bal adep ki lapas bungut hakabedi bat
kita ki exam ki balapen ya kun lengba ka UPSC kum ka IAS IFS bat kiwe tena kata kadau lada ka ktin khasi jungiru karung hapo khren bapra ngan ong ipi kum bangala de ban pau ba lada ngi le tho eki exam ki ba kumno ru ngin satho hala ka jong ka ktin nganget kan khamsuk shibun bangin jubam ya kita ki jingkali hala ka jong ka ktin ban ya ka bangi jubam ha ka ktin parang ba de halor kani kanong rim bangi ha ban burom yala ka jong ka ktin khasi shushu habangi page ya ki we ki chat ban riu ki ba kham he pa bat ki ba khambun pa bunsha ban yangi kim chukran ya ktin parang lagi le shanu ru ki persang bat ki jupun million yala de ban kren yala ka jong ka ktin de na kata kadau iktin lani ka ktin ka jongki karung ha ka te ka khrnit bat kilaru ban tho ki exam ki baper hala ka jong ka ktin namar ba kinang ban burom yala ka jong ka ktin tanrai tinamar kata ban mi bun ki officer sarkar na po ka state ka jongi khamtam e na po ki ying ki sem jong ukhun khasi tungine burom shwa yala ka jong ka ktin khasi kabala ban penne pensa ya ka riti dustur bat khamtam e bakan kan tiu ya ka imlang salang da ka ba mi shibun kita ki riustan lani kita ki officer sarkar ki ban pek bat ban kami ya ka jelahi bro kawe